Haka pratrik unai Thung arja arpusau Employment Monitoring Cell jongka Khasi Students Union kala lejban pan jing Pynshai nau chairman ka Meghalaya Public Service Commission MPSC halor ka jing penmi ika result Thung kam Statistical Officer haka tenat Animal Husbandry but Veterinary jongka sarkar jilla. Kini jing pan jing Pynshai kadai halor ka nong rim bala jet ya armut ki samla way na ka Khasi jantia kategori but way na ka garu kategori kat kum ka notification ne ka jing penbena kapala penbena haka arpunyau trek jelio araja arpusau. Ka KSU kala penpau ka jing sngo lengo bakat kum ka advertisement ka bala penmi haka khat sau tarik no pra arja arpopan ka jing lat kam ka dai tang na ka benta ka way ka post but yakane la pen scam biang da ka corrigendum ka bala mi haka khat sau tarik unai lor arja arpuar ka badai tek tang ya ka way ka post na ka benta Khasi jantia kategori. Nakaliang jong ka MPSC kala pan por ban ai jing Pynshai lor kani ka benta. Ka KSU kala maham ba 4 day ban Thung ya kani ka post kat ba 4 yo ay ka jing Pynshai halor kani ka kam. Hakawi ka benta ka Employment Monitoring Cell kala lejya kendu yaw Dean jongka College of Postgraduate Studies Agriculture Sciences Umyam ban pan jing Shai halor ka jing bammi Kyrteng ki samla Khasi jantia na ka benta ka post Library Assistant. Kat kum ka advertisement bala penmi pajba haka lai pau tarik urisau arja apulai kila don artli ki post balat na ka benta ka post Library Assistant ka way na ka benta ka unreserved category but ka way na ka benta ka ST category haka bala syam bana ki apulai ngot ki samla ki bala apply ya ka kam syam la don ka Kyrteng jong ki samla na ka Khasi jantia category watla kila apply ya ka te ka kam. Lapan tip bana ka liang jong Dean kani ka college ula Pynshai bagi kena Khasi ki ba apply kani ka kam kim syam don ya ka bachelor degree henrai ki pendap ya ka bachelor degree jong ki na ki way pat ki jing puli bat ki le ka master jong ki haka Library and Information Science bat kat kum ka ordinance jong ka Central Agricultural University bala pelat haka khat pratari urisau arja arpusau ki nong tap kam na ka benta ka Library Assistant ki day ban pendap ya ka bachelor degree ha Library and Information Science. Kaseng kalapan sengau hau Dean bahaka jela Meghalaya 4 don ka bachelor degree na kabenta ka Library and Information Science but kani kadai ka way na kidaw bagi samla ka jela kim syam yo alat ban pendap ya kani ka jing puli haka bachelor degree. Ka KSU kala dawa ban pensange shwa shipori ka jing tap kam na kabenta ka Library Assistant kan ba kampat yo alat ban mudoi ban pen kalai kani ka ordinance ban ai lat iki samla Khasi ban yo tap kam haka ba yadai bat kani ka benta. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batai ya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.